khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki khun ki hajar kiba la kdup lang ha ka Hima Nongspung, kiba dei na Wahlang Khyndai Kyntoit, ha ka 8 tarik u Risaw 2024, ki la mih ban pynshai paidbah ha kaba ïadei bad ka jingshah suspend u Syiem ka Hima Nongspung, u Bah Patrick Syiemiong. Ka dei kaba don nongrim bad ka District Council lyngba u Bah Pynshngain N Syiem uba bat ïa ka elaka, ka sngap ïa ka jingujor jong ki riew rangbah. Haba kren sha ki lad pathai khubor mynta ka sngi, u Bah Ronding Khasan u la ïathuh ba kaba la pynlong ïa ki riew rangbah ka Wahlang Khyndai Kyntoit ban ujor sha ka District Council, ka dei namar ba u Bah Patrick u la ïaid lait ïa ka hukum bad ïaleh pyrshah ïa ka District Council da kaba khlem ai sanad ïa u Bah Storian War kum u lyngdoh ka Wahlang Khyndai Kyntoit. Shuh shuh u la ong ba haba ïadei bad ka jingong jong u Bah Patrick Syiemiong ba ki nongujor pyrshah ïa u ki dei ki khynnah ap masi ap blang. Na ka liang u Bah Wones Toning Rani u la ong ba kam don ka jingsngewpher wat la shah kynthoh ba ki dei ki khynnah ap masi ap blang ruh, haba ki don la ka jong ka hok ban ujor. U la ong kane ka dei tang ka jingkren kulmar jong u Bah Syiemiong haba u la shah suspend na ka khet Syiem. Kine ki riew rangbah na Wahlang Khyndai Kyntoit ki kyrmen ba u Acting Syiem ba mynta, u Bah Kyntiew Borlang Syiemlieh, un trei bha hapoh ka hima bad kyrmen ba kin ïoh ïa ka sanad lyngdoh ïa u Bah Storian War kumba dei hok. Ha kajuh ka por ki la ai ruh ka jingïaroh ïa ka District Council, khamtam ïa u Bah P N Syiem uba la sngap bad shim khia halor ka jingujor jong ki. Khyndai Kyntoit baroh kawei, kum ki riew rangbah, ngi wan ban pynshai ïa katei ka jingkren jong utei u Bah Patrick Syiemiong uba la suspend haduh kine ki sngi ba mynta. Te kaei ngi wan ban pynshai hangne ka long ba u la ong ba hangtei ha Wahlang Khyndai Kyntoit ym don lyngdoh, ba u don tang u sordar. La don uwei u briew uba la wan pan sanad ïa u Bah Patrick Syiem, ta u dei u Bah Storian War. Te halor katei ka phang, halor katei ka bynta, ka dei ka jingshisha, ngi la leit ban pan ïa ka sanad katkum ka order jong ka District Council kaba la pynmih ha ka 6 tarik, ha ka 14 tarik bnai June 2023. Bnai June 2023. Bad ka la ai ruh ka jingbthah ïa u Bah Patrick Syiemiong kum u Syiem te ka por, sngewbha ban ai sanad noh ïa u Bah Storian War kum u lyngdoh ba pura jong ka Wahlang Khyndai Kyntoit. Nga sngew kaei kaei ka jingleh jong ka District Council ka la leh ïa kaba dei bad ka la leh ka lynti katkum ka riti ka dustur kaba dei hapoh ka Wahlang Khyndai Kyntoit, uba ju don u lyngdoh ïa kawei ka por sha kawei ka por. Ngi pyrshah jur ïa kitei ki jingkren jong utei u Bah Patrick uba la ong ym don lyngdoh hangtei, ba don tang u sordar hangtei hapoh Wahlang Khyndai Kyntoit. U don u lyngdoh katkum kane ka order ba u khlieh lane u shit ba ïalam hangtei ha Wahlang Khyndai Kyntoit u dei u lyngdoh. Nga sngew ban pynshai ïa kaei kaba u la kren shuh shuh ba nga la khot ïa ka show cause lai sien lai wat ba u la pan ïa kata ka show cause. Hynrei na ka liang ngi ki riew rangbah bad na ka liang ki paidbah hangtei hapoh Wahlang Khyndai Kyntoit bad ngim don ka jingtip ïa katei ka jingkren jong utei u Bah Patrick Syiem. Katei kat u rangbah briew u la long uba shu thok, kam dei ka jingshisha. Hynrei ha ka jingshisha ka District Council hi ka la bthah ïa u, u khlem jubab kano kano ruh ka jubab kaba shai ïa ki nongpan ïa ka sanad lyngdoh. U khlem ai kano kano ka jubab kaba shai bad u khlem jubab kano kano. Te utei u rangbah uba synshar ha katei ka Hima Nongspung ha ki por ba la dep u ju pynjynjar ïa ki paid ki hajar kiba shong kiba sah hapoh ka Hima Nongspung. Haba ngi dei ki paid ki hajar jong ka dohnud ka hima, kum mynta ba la jubab hangne ba une u Syiem ba la tam ïa kaei kaba pdiang, ïa kaei kaba kohnguh, ïa ka order District Council, ïa ka hukum District Council, te ngi na ka liang jong ngi, ngi don ka hok ban complain pyrshah ïa u. Te halor kata ka ngi, kata u shah suspend u EDC mynta. Ka District Council ka leh ei ei burom burom, ba ei ei ki jingshisha, pynpynleh pyrshah ïa ka riti ka dustur hapoh Wahlang-Khynnah. Ka jingtrei, kumba long mynta ka, ki i kumno? Mynta nga sngewbha ka jingtrei jong une u acting CEM ba thymmai. U bit u biang. Ym don ei ei tang tang kumno kumno. Ki kyrmen. Kum ka jingshakri jong u briew te u pyrshang hi ban leh la. Ka khynnah kyntoit. Te ïa kine kiwei kiwei dei ha ka issue pyrda. Te ki mar sa kren da kiwei pat ki relevant. Nga ruh dei uwei ba complain, te ine ba dei uwei ba ïa complain, te na liang Wahlang-Khynnah Kyntoit ngi baroh arngut ngi dei ki nong complain. Te phi la ïoh ban ong haba ine i jingkynthoh jong u ba, ba complain. Ngim sngewpher ïa kata, ba da kren kum ki khynnah Ablang MC ruh compare. Hynrei ngi mynta ngim dei te ki khynnah Ablang MC. Ngi dei te ki khun ki hajar jong ka hima hi. Ngi dei mynta. Hynrei ba kren kumno ruh ngim sngewpher, hynrei kam lei lei shuh ïa ba u briew u kren, wat sngewthuh hi ma u ïa kaei kaba u kren. Hynrei ngi ngi shu pynshai hangne, ngi dei beit ki khun ki hajar jong ka hima Nongspung mynta. Ngi don ka hok ban complain ïa u Syiem la la leh don bor palat kam sha kata kata hi. U ong ba. Ha? Ngi don ki sngew tang ba ngin ong kumno haba briew la dep kren mo. Tang ba ngi compare ïa kumta namar khynnah Ablang MC. Haba da sneng kiba heh kiba kraw ki tymmen ki san ap bha ïa u Sorbam Lyngkha, ngi lah ban ap bha. Hynrei ïoh tu pat sngew rangbah tymmen de ban ap Blang MC ym lah shuh, nga ngeit hi kumta. Da her Blang MC trai ym lah ban beh ïa Blang MC, ïoh bam eh lyngkha ki briew mo. Hynrei na ka liang jong ngi te ngi kum ki ba ong kumno kumno ong khynnah ruh. Hynrei ngi khynnah ngi hap ha ka jingsneng kiba heh ba san. Ap bha ngi lah ban ap bha. Kata hi ngi kyrmen ïa kata, ngin ap bha ïa u Sorbam Lyngkha ki briew mo, ngin ap bha. Kata hi. La dep ba u la wan kren, u ong ba nga la pynbit pynbiang ïa ka kam shnong hapoh Mawsniang. Hooid kata ka jingleh ka jong u tang ïa ka kam shnong barit. Haduh ngi dei pynsngew complain sha sha. Un ym shim khia te. Hadien ba ngi la pynsngew, la pynsasat bad ba pyndep ïa ka kam. Te kane ka jingleh ka jong u. Da dei ba u la leh beit ïa ka kam synshar khadar, balei ïa ka kam shnong barit ngin leit haduh Sikusir kata. Haduh ka Sikusir ka la shim ïa ka jingkhot ban sngap ïa kane ka kam. Te hadien ba leh makna ruh ngim da sngewnguh than ne. Kata kawei kwah nga sngew ne, u ong ba nga la dep pynbit pynbiang. Te da pynbit pynbiang makna ruh hadien ngi da ujor haduh Sikusir tang ïa ka kam shnong barit. Kata ka jingleh ka jong u. Dei u la leh ïa ki kam kiba shu ïahap synshar khadar. Dei ngi lut kane ka nongrim. Ngi kwah ban pynsngew mo. Bad ngi kyrmen ba u Syiem ba mynta ba shimti mynta ba un synshar kham bha ïa ki paid ki hajar, ki khun ki hajar jong ka hima hi baroh. Tang kata ngi kwah ban wanrah ïa ka. Ka thung ba u bad katne kata ngut ki briew, uta u dei Bah Daniel Lyngdoh. Hei, okay, Lyngdoh Lyngkhoi bad ka kyrteng ka jaka shong jaka sah ma u haduh ine i sngi ba mynta ba dei pura jong ka khynnah kyntoit. U dang hap hi kata ka rai. Long, long kata long dari Sordar, ki don lang bad ki rangbah, hangto u Lyngdoh bad u long kum u Syiem, te u ïalam ïa ka synshar khadar hapoh Wahlang Khynnah Kyntoit hi baroh kawei. Te ki ju pynïaid ki ju pyntlun lang ïa ka jingdonkam hangtei hapoh Wahlang Khynnah Kyntoit baroh. Kaei pat kaba une u Syiem Patrick Sumyong ba la suspend na ka Sikusir ba la wan noh mynta. U ong ba um don Lyngdoh. Hynrei kane ka long ka jingbakla ka jong u. Ba kaei kaba ka Sikusir ka la bthah ïa une u Syiem ha kine ki por ba la leit ha ka 19 tarik bnai June 2023 ka la bthah ba dei ban ai shnong noh ïa u Lyngdoh Wahlang Khynnah Kyntoit, kata ba historian War. Te hynrei u khum leh ei ei haduh kine ki sngi poi put ba ka District Council ka la weng noh syndon ïa u na ka Council. Te kaei pat kaba u ong ba ka District Council ka la pynkheiñ jubor ïa u. Hynrei dei ma u ba la leh ki kam ba la pynkheiñ ïa ka synshar khadar hangtei ba Wahlang Kyntoit. Dei halor kane ka nongrim ba ngi ruh ngi pynsngew hangne ba haduh mynta kine ki sngi u don u Lyngdoh u khlei duh kum u chief ba synshar u Wahlang Kyntoit bad u don u Sordar bad ki rangbah 90 shnong kiba ïa long ryngkat ka synshar khadar ba Wahlang Kyntoit. Ba ngi kyrmen ha kane ka por ba une u Syiem ba shimti mynta un ai noh ïa ka sngot ïa u Bah Sothery Anwar kum u Lyngdoh khnang ba kan ïaid beit ka synshar khadar hangtei ba Wahlang Kyntoit. Tang katai ba em.